Papa what's wrong now? I don't miss the pee. अरे ये खलुंग जों नो इन्हें bayam hang ni ये क्या अनाउंसमेंट हो रहा है? वो कोई बच्चा गुम हो गया उसी का अनाउंसमेंट हो रहा है और ये अभी गावड़ा बोला है तो मैं देखता है Let's go lama. to khuan tang bawan kloi mo Mayas lemon tabang don't practice manchada school. okay kata phila dep song tifen Hi, babe. Bye bye. bye bye khuan bakit dor Oi, May. balai phi chong tu mle school Nga. I don't holiday. holiday phi khlamia thu pan Ngalaya tu man become ngapan. of ka khalung khile thias ngi no Jenjari khun pun bay absent taki no hikai jong phi ka khot yang aru bani shi ying jong ka unta sa shisha hot kin ai bale kala patik no jajai pho bakit dor benta kasngi em me hab le che yeng jong i hana Kedai kumba ong kakun. Ate la ong shu kumno ro. meru wei hi aga jing sha dei ban sho bandat ila ka khun hanrei me pat ailat ila ka khun Kami shu ong kaktian kasuk palat. ho ot kong ngarong sorus pa lada ukhun ulalan kakia sikren bat ki ei ki bapan snewe kamen Tangatai kong badan kam. Haga jing sha ngam kwa shu ban kren. tang baba le May! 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 May!